Te ngi kum ka elaka ngi kwah ba ngi pyni ïa ka dak ka jingkyrshan ïa ka Shree Cement Limited. Namar ba kane ka Shree Cement ka la wan ban ïakynduh bad ngi kum ki executive jong ka elaka Nongkhlieh. Bad hadien ka la ban ïakynduh ba ngi lah ban ïa pynbeit kum ka dorbar elaka hi ba pyllun ha ki arsien laisien hapoh ka dorbar. Baroh ngi ïohsngewthuh bad ngi ïoh tip ba ki nongshong shnong elaka ki kwah hi ba ka cement plant kan don hapoh ka elaka Nongkhlieh. Kum ka floor ba elaka Nongkhlieh ka dorbar ka la pdiang. Te na kata ka daw bad haduh kine ki sngi ngi ïaid lynti ba ka elaka kan ïaid lynti bad kane ka Shree Cement Limited. Bad dang don ruh kiba mih ha kine ki ar sngi lai sngi ba wan ban ïa pyrshah ban ïa kyntait ïa kane ka Shree Cement ba ka elaka hi ka la pdiang bad ka la kwah hi da ka jingman jurlang, ym da ka jingïaleh sop sop. Te kata ka daw ba ngi wan shane ngi kwah ban pynpaw sha ka pyrthei ba ka elaka Nongkhlieh kam dei ban pdiang ïa ka Shree Cement Limited khlem da paw pyrthei lane khlem da ïohsngew ki nongshong shnong jong elaka. Hynrei ba katto katne kiba kyntait bad kiba pyrshah ki ong ba ki nongkitkam jong ka elaka ki leh sop sop ïa kane ka kam. Te ïa kata te ngim don kumta. Hynrei da ka jingtip briew tip Blei bad da ka jingtip paidbah hi baroh hi kum ki nongshong shnong hapoh elaka ha ka 10 tylli ki shnong. Bad ïa da ai ïa agreement ban ïa sngewthuh jingmut ban pynbeit ba ka pdiang khadduh khadwai ruh ban pyntreikam ïa ka Shree Cement Limited. Ban ïoh ruh ka sanction i shor ki seal ha ki 10 tylli ki rangbah shnong jong ka shnong elaka i Nongkhlieh hapoh jong ka elaka. Ka jingïohi jngai jong ngi kum ki rangbah lane kum ki nongshong shnong jong ka elaka. Te ngi ïohi ba kane ba ka por ka la dang leit dang leit bad ki briew ki dang roi dang roi. Bad ka jaka ka sah ha kajuh, ki briew hapoh ka elaka ki dang roi dang roi. Bad ka jaka trei ka ruh ka dang sah ha kajuh. Te ha ka jaka ba ngi ïa ju rep, ha ka jaka ba ngi rep lai ïing saw ïing ha uwei u malik. Te haduh mynta u snem uta u malik ba ju ïoh ban ai wai ïa kita ki jaka rep san ïing hynriew ïing, u ai tang ïa ki khun jong. Te ngi ki nongrep wai hangta ngim don shuh. Kata shuh ngi ïohi ba ka jingkordit, ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh ka jaka rep. Te ngi ïohi ba ka don ruh mawshun bad ki don ruh ki rangbah kiba wad bniah ban ngi peit ba ka jingïoh trei ïoh kam ki nongshong shnong hapoh ka elaka. Te tharai ngi donkam hi ba ngin em pyndonkam ban khot ïa ka cement plant. Te kata ka jingdon jong ka cement plant ngi ïohi ba kam don kano kano ka jingduh ka jingsniew. Namar ka hapoh ka elaka Nongkhlieh ka don ka wah Litein. Te por tlang haduh mynta ruh ki don kita ki wah kiba don um, kiba don ka thwei, bad don ting jaka ki bym don. Te la ïa kwah ba ngi lada ka cement plant, Shree Cement, ka wan ban kan trei ban buh ha ki dam, ha ki 15 16 tylli ki dam, ha kino kino ki jaka ba i donkam. Shi baroh shi tlang ka wah Litein kam ju rngat. Kawei kata ka ha jingdon ka jingrngat um. Te ngi tharai ngi sngewkmen ban ïohi ba ka dei shisha ka jaka ba don ki wah kiba dap um, ki jaka rep ruh ki long kiba biang hi. Ki kba ruh ki long kiba dang long, kiba dang long shuh shuh, ka bym ju long. Te ha kata ka jingïohi ba ka jingtrei jong ka jingdonkam jong ngi ba ngi don ka cement plant. Ki nongpule puthi, ki khun samla jong ngi kiba pule, shibun kiba ïa shong sngi. Kiba la dep ruh ïa ka engineering, bad la dep ruh ïa ki BSc, la dep ruh ïa kino kino ki graduate ki la shong sngi. Kim don jaka trei. Te ki tharai ïa pyrkhat hi, hooid mynta ngi don tang katto katne ngut kita, hynrei ïa ka lawei ngi mynta ha ngi, ha kane ka sngi, ha ka por jong ngi, ngi kwah ban khot kumne, hynrei ka lawei jong ngi, ki khun ki ksiew, ki khun samla jong ngi kin kham suk. Te ngi ïohi ba kaba kongsan tam, ka jaka ka sah ha kajuh, u briew nang roi nang roi. Bad ka jingtrei kam don shuh. Kata hi ba ki khun samla ruh ki dang bun kiba stad ha kylleng sawdong jong ka state Meghalaya. Te na kata ka daw ngi hapoh elaka Nongkhlieh ngi tharai ba ym tang ki khun jong ka elaka, Hynrei ha ka agreement jong ka Shree Cement Limited la don ruh ki jing agreement ha ka ïoh kam ïoh jam, kiba 45 ki khun jong ka elaka, kiba 20% ki khun jong ka state Meghalaya, bad ka don ruh ha kita ki 30% jong ki company. Kumta hi ngi ïohsngew ba ka long ka jingwan jong ka cement ka long kaba biang hi ha ka jingïoh kam ïoh jam. Ngi don ki jingthmu ba ka jingshong jong ka cement plant bad ka jingdon jong ka mine. Te kata ka krem shi kita ki jaka kam don krem. Hooid, hapoh Nongkhlieh ki don hi kaba kham jngai, ki don shane sha lum ba shong shnong sha shnong rim, ki don hi sha lum sha shong tho, jaka shong shnong sha shnong Tongseng. Ki krem shatu ki don, tang namar ki jngai bha te ki 5 kilometer. Hangto te ngi la ïa leit hi ki khun jong elaka bad ki paidbah ki la jurip ïa ki jaka ba ngi ai ïa ka mine. Hynrei ngim ïohi ba don krem.